Ta. Hello, ki paralok parajor, kiba peit bad kiba ju peit, kiba kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te ïa kito kibym pat peit, kiba ïohi nyngkong ïa kane ka channel jong nga. Te nga shait pynmih ki vlog mo. Te lada phi dang thymmai ïa kane ka channel jong nga, te nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ban ïarap bad subscribe, ban like, ban share ïa kane ka channel jong nga kiwei ruh. Khnang ba nga ruh ngan lah ban pynmih video. Lada phi kyrshan ïa nga, te nga ruh nga sngewtynnat ba nga ïoh mynsiem mo ban pynmih video. Te paralok, kum phi i mynta hangne nga don ha ka jaka trei. Te nga la phong syaid bha. Te kata por mynta la dei la jan dap 9 baje, tang ba ka sngi ngam pat mih. Peit kum phi i, u lyoh u da kah beit khlub ha kane ka jaka bad baroh hi. Te ka long khriat bha ka suiñ bneng ruh. Te tang ka rukom beh jong une u lyoh ka la er kaba beh na une ruh ka sngew kaba ring shapoh. Ka long khriat bha, ka long ka jingsma long nang ban batai ka jingsma jong une u lyoh ruh. Te nga tharai ba lada phi ïohsngew mynne mynstep por 4:16 lane 17 minit lada ngam bakla, khih u jumai ha kane area jong ngi, te ma tip u leit nangno u wan nangno u jumai, namar u jumai u khih ha ki shi jaka shi jaka mo. Te nang ong re kata, te u la kham heh hi khyndiat. Te bad ruh u la kham neh slem hi khyndiat. Te lada phi ïohsngew te sa comment shapoh mo. Te mat ïoh lehse da ka jingkhih jumai mynne miet la, mynne step tharai ka long kumne. Ne kumno ne paralok, sa comment phi shapoh. Lehse kham tip ma phi, nga tharai ba imat mynnin nang kham shit ka sngi, mynnin siblei mo. Te mynta step pat mar syn khih thiah nang kham pyngngad ka bneng, tang ba da la poi ha ki 6, 7 baje ka sdang khang dum kumne. Te imat dei na katu hi tharai ka jingkhih jumai mynstep ka long kumne. Ïoh lehse u jumai uba pynhap slap ruh tip shano mo. Te ka long kumne, long khriat bha haduh mynta ruh kine ki umjer. Peit ki umjer ne ki sensor ruh ki dang don kumtu. Peit. Te khriat bha mynta ka sngi shane. Te nga tharai phi ruh shatu ka long kumjuh hi. Te ka video mynta ka sngi ka long ba nga shu pyni phi kane ka rukom long ka suiñ bneng bad nga pynkynmaw phi ka jingkhih jumai mynstep. Te paralok, te ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka video. Te nga ngeit skhem ba phin ïa like, phin ïa kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te tang kata hi paralok. Te bye.